I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl. La shi kyntien lada phi lah ban ithuh khyndiat kumno phi ïakynduh ïa ine i ba ïeit jong phi. Namar phi dei nangtai na Karbi Anglong hynrei ma i pat nangne, kumno phi ïakynduh? Kumba ka tyllun ka pyrthei, ma ngi ki briew ruh ngi ïaid shane shatai, khamtam ma nga ba ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te kumta hi, ka jingïakynduh ka long ka jinglong pyrkhat. Ka jinglehraiñ, katno snem phi ïalang samla lehse? 4 snem duna. Thap kti, 4 snem ka dei ka por kaba jrong. Ïai ne, ïai ne. To, nangta mano ba ïohi nyngkong, mano ba kylli nyngkong? Kata te baroh ïa tip tharai dei shynrang hi. Ai Dublin, me duh ba ïeit. Ha ka sngi, ha ka sngi ba nyngkong ba i Sir Alphonsus i kylli ïa phi, phi mon ne em ïa nga, kaei ka jingsngew jong phi, kaei ka jubab jong phi? Hadien ka jingpyrkhat bha nga la ong yes. Wow, kumta Maria kong hooid, ai ka long kumba phi ong. Ka jingthap kti kaba jrong bad kaba jam na ka bynta kine. Kti kaba jam. To, jingaudio cake. To, katba kine ki arngut ki dang ïa ot ïa u kep sngewbha ba ki paidbah kin ai ka jingthap kti kaba jam. Khnang ba kum ka dak ka jingïeit bad ka liang, nangta ryngkat ka jingïashim bynta na ka liang jong ngi ki paidbah.